kimat ki bakongsan jong ko khubor hak ni step bu mau nong rem menteri rang badu keri Narendra Modi na kabenta ki kampen roi hak Kolkata ki besong dor palat san hajar ars pak klur tingka yakindo group captain Shubhanshu Shukla ya ka president Draupadi Murmu wan jungo abat khmi bnya menteri khna katanat kampo ying ubandi Sanjay Kumar ya ka jing pentri kam ki scheme sarkar khmi ha Meghalaya la ban jungo menteri rang badu keri Narendra Modi ya ka Mizoram ban pli ya ka Bairabi Sairang railway ki khubor ki babnia menteri rang badu keri Narendra Modi ulabu mau nong rim bad ulapli ya ki kampen roi ki bapher ki bashongdor palat san hajar ars paklor tingka ha Kolkata West Bengal Modi ulaong ba ka Kolkata ka don ya ka benta ka bakongsan ha ka history bad ka laway jong keri India ulaong ru ba ha ka jingya denti jong ka India bad ka jingnang kiu jong keri kum ka world's third largest economy ka dumdum bad ka Kolkata ka don ya ka benta ka bakongsan napdeng ki sorba ulaong shu ba shwa u 8000 khatsau keri India ka don tang arspa san bho kilometer ki linti metro bad menta la nang panyar shu hado 6000 kilometer hak joko por Modi ulapli bat ulakawe lamaru ya lightly ki metro kata ka Noa para Jai Hind Biman Bandar hak yellow line ka Beleghata Himanta Mukhupade hak orange line bat ka Sialda Esplanade hak green line Modi ulashangru da ka metro na Jessore Road metro station she Jai Hind Biman Bandar hak Noa para bat Jai Hind Biman Bandar hak yellow line Shusho Modi ulapliru ya ka subway hak Howrah metro station bat ulabu yo maunongrem na kamenta ka 6 lane Kona expressway hak national highway 12 group captain Shubhanshu Shukla nen kasni ulay kando ya ka president jongkari ka Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan ha ka ba ulay tho shaphang ki jingsham jong ha ka haw ha ka ni ki jing kando ulay donlang group captain Prasant Balakrishnan Nayar group captain Punya Shlok Biswal ringkat ba chairman ka ISRO ubadiru secretary ka Department of Space Dr. V Narayanan but director ke Human Space Flight Center Dinesh Kumar Singh ka president kala ai khublei but kitbak kit riang ya ka kanhon na ka ki kam ki bakan chale ha ki por ki banwan khamtam na ka banta ka Gaganyaan mission menteri khna katanat kampo yeng jong ka sarkar khme bandi Sanjay Kumar hinden kisngi ulawan ban khmi bnya ya ka jing pentrai ka mi ki scheme jong ka sarkar khme ha ka jala Meghalaya ha ka jingelang balalong Shillong bat ki officer ka sarkar jala additional chief secretary Dr. Shakil Ahmed ulaong ba menteri ulakhmi bnya halor ki jing ban pentrai ka mi ki scheme ki bakin hop ya ka jing slam ban palat ya ka pisa ka jing janjar jong ki jaka bat ka jing ban poi shakithan ki bakindong tam ha ka jala kat ba ha ni ka jing lang la pen jing mod halor ki kampen roi bat ki program na ka banta ka bha kamiat jong ki pat ba henry ka klemdon ka no ka jing kran halor ki mat jong ka jingwan rung be an bat ka jing da ha ki than khaput wat lada ki de ki mat ki bakta bha ya ka jala ka badon ya ki than khaput kanik lalong ka jingwan jingo ka baningkong jong Kumar nadu bola shimti ya ka kam ki officer ki khmi linti ba ka jing khmi bnya jong ka ni rab ban penbe ya ka jing pen poi bat ka jing pen tre kam ya ki scheme jong ka sarkar khme ha ka jalla ka menteri ka tat ka kot ka khya ka kong amprin lingdo kala pen pau ya ka jing sno khya halor ka jing nang kiu jong ki kam sniu ki bami na ka jing kerni ya udrak ha ka nong ba Shillong da ka banjur halor ka jing don kam ya ki jaka sumar ki babiang na ka menta ki tu ki ba shakta ha ka jing kerni kala ku borru ba ki jaka sumar ha ka jalla ki long ki bampat biang satya ban sumar ki brio ki bla kerni ya udrak kala ku dawru halor ka jing sha thombor jong ki khna school hajiyaw brang shuja shen da ka ba ong ba ka long ka jing ja ka ba pin kendit bat ka ba snowshir khai bat ka sarkar ka dangai khmi bnya ya ka ni ka jing ja ka menteri ka ka daw shu halor ka dream mission ka ba long ka lat ka ba kongsan ya ka jala ban pin klein ya ka jing le persha ya udrak
Kani khubor ko wan chapi nak AKASHVANI Shillong. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula banit jengok ya ke Jala Mizoram ban pli ya ke rel Bairabi Sairang kabasan huai point lai pupra kilometer ke Jingjrong bat ya ke railway station ha Sairang ha ke khatlai terik nailar ong Menteri Rang Ba ke Mizoram ulal duhoma nen kesni ka aizol kalong ke nongba ka basau ha ka than chate lamingi bandan ya ke lat penyeso da ke rel Habakren sha ka jingelang jong ka Mizoram Police Service Association ha aizol ulal duhoma ula ong ba ka sarkar jala Mizoram kala rai ben penlong ya ka Sairang ko world class rail station da ka rukom ai jing shakri kum ka Rajdhani Express na ki benta ki bakendong jong ka aizol ki bot penyat rel kilo ong ba ka ni ka jing penyeso ka bathamai kan penduna ya ka jing lot ha ka lek kawan kan pensuk ya ka lek kawan jong ki brio kan kentiu ya ka khayi ka pateng ka kam jungok kai bat ya ki kam ki jam ha ka jo ka por kan kentiu ru ya ka yo ka kot ha ka than ha Mizoram bat ha ka than chatai lami ngi hi baro ka wei Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unmit banjungo ke Japan na do ka arpkundai terek ha do ka laipu terek menta ubnai banishim benta ha ka India Japan Annual Summit ka bakhatsan kani kandai ka jinglet jungo ka bapra jong Menteri Rang Badu Narendra Modi she Japan bat ka summit ka baningkong bat Menteri Rang Badu Kari Japan Ushigeru Ishiba ha kani ka jingelang ki arngot ki Menteri Rang Badu kin khmi bnya ya ka jinge trailang bat ki buit trekam ha padeng ki India ba ka Japan nadu ki lat banyada ya kari ka khayi ka pateng ka yo ka kon ka jing start technology bat ki rukom perkhat thamai ki Menteri Rang Badu ki ne kren ru halor ki mat ki bakta ya ka than bat ki bakongsan ha ka perthei ha ka benta ka ba ar jong ka jingne jungo Modi unlet China nadu ka laipui terik unailar ha do ka shi terik unailor banyadon benta ha ka Shanghai Cooperation Organization Summit ha Tianjin ringkat baka summit lakhmi lentiru bo Modi un penlong jingelang bat katu kat ni kinong yelam jong kiri ki ba pher ki ba wan banishim benta ha ka summit ke India kala long ka khot jong ka SCO lani ka Shanghai Cooperation Organization nadu usnam 8000 khat hinyo kala bat ya ka kam kum ka president jong ka Council of Heads of State of SCO ha usnam 8000 arphulai Menteri Rang Ba ka jala ukon rat sangma bat Menteri kampo iyeng uba preston ten song kila pha ya ka kan hun jong ki laingot ki khat ban le jungo ya ka than khapon hadin jong ki jing ujor bala yo na khonjoy bat Mahesh Khola halor ki jing e ki bakia kan do kini ki khat ki bakan thop yu mathan je sangma ubre MLA ka Mendi Pathar u ba HM Shangpliang ubale unong ai jing mo chak sarkar jala ba vice chairman uba kitbor lang nongrem kilai kendo ikinong shnong ka khonjoy bi ka randong gai bat Mahesh Khola ha ka bakinong ilam shnong kila pha da ka petition sha Menteri Rang Ba ka jala umarthan ula ong bakinong shnong kile thu ba ka jing pra jing ki jing ke khapot ba ka jing jinga jing ki border outpost len ki BOP kila penlong ya ka jingwan rung bi an jong ki breu na Bangladesh uba Shangpliang ula ong ba ka ni ka jingwan rung bi an ka bo jingma ya ki kin thei bat ki khinna Menteri ke Kabinet ke Bedai MLA jong kalai mkra ka kong amperin kala ong baka sarkar kan kiar mi ki kendrom kan ram ha ka bedai baka jing pen kan ria ya ki nong de madan na lai mkra da ka bakan tait ru ban kren bon halor ni ka man namar ka de ka brang sedang jong jing kren ka Menteri kala pen scam baka sarkar ka yai trei na ka benta ban penlong ya ka jing pen kan ria ka bebet ka babiang Hadian ke jing sai so jong jing pen kan ria ki nong de madan na khandai lan ka sarkar ka pen khre ban pen kan ria ya ki nong de madan na ki than ka laj mkra civil hospital bat mot pran hashwa unai wing menta usnem dak bakdo halor ka jing don kam ban perkhat bha ka be dei bat kani ka kam ka Menteri kala pentikina bak sarkar kan le ya kani da ka basngu thu na mar ka dei ka mat ka bakta ya ka kamai ka ji jong kibrio ka tu ku khubor kala kot ka blawan chapi na ka AKASHVANI Shillong